Kasngiu try benekong haka Portland. Man la kasnem haka sngiu try benekong jong Portland ngi puli ka jing syapan syoi ujisu hau soita. Kabalang apat kan mawi ngi baladang ngi syapan syoi haka ni ka iyom jong ka jing duwai. Ngim dai mas ngau lengok na marwat ya ujisu ru la syapan syoi. Ngila banong baka Portland ka dai ru ka por jong ka jing elek persya ka jing patame ber ka jing kular jong soitan berkikam jong u. Kum tang dai mas nguthu baka jing pensyoi ki pen i hangi. Ya ka jing long mabha ka jing klan jongi maru soitan unam pensoi syu ya kido beladon lupa syakaliang jongo syu ngila banong ba ka jing pensoi ka dai si benta ba ka jing imbriu ka dai ka jing kring jong soitan syaka pop sang bar syak bakhadu syaka jing yak kum tang ngila banong ba ka jing pensoi kawan tang nau soitan ban pelong ingi ba sngoret ba ka pelut por ha ka jing duai namar ngimla ban elek persya utang ka bor la jong ngitip ru ba ublay unam pensoi yano ru handrai usyutan jo yangi ujagap akasithi jong ulong ublay jo pensoi yano de halor kane kanong rem ngila bantip ya kajing aper hapadeng kajing pensoi par kajing tanjo abo soitan pensoi udan kajing thmu pen sneu yangi banle i kam sneu jong u penjengai yangi na ublay abo ublay tanjo udan kajing thmu pen bha pen klan yangi baru khwat uer yangi ban yai ne banu hakum kita ki po berkum juru ban ai jing syai khnang bang in la ban shani atang hu ya kane ka jing tanjo ka jing shan bor jong play in la ban i ha ka jing em jong ki breu jong play kham tam ha ka jing em jong ki ru khoi bar ka ba kham pau e ha ka bible ka dei ka jing em jong jo to man tang ne pe ye ki ni lightly ka jing persoi jong jisu ka jing persoi ban kong ka ba dei bar ki e jong ka dei ka perthai kadai kajing pensoi ban leklet ya commission ka ba ublay ulap hai u kum utau mesaya ban bo ya kajing shani atang ha ublay om ha ke jong ni ka parthai uji su la la ban elek persya ya kane kajing pensoi da ka ba om tang no pu hi ubre um kajing pensoi ka ba ar ka be dai ban kesensyar khadar kadai kajing pensoi ban kesensyar ya kiri jong parthai bar ka wai usoitan ulat ruwa ha uji su ya kelenti ka basuk ban wan ra ya ka hima ublay hagani ka parthai kata klemdon kam ban ya ha galanti jong ka jing janjar ki sha nyu ben bat ru ka jing yap da ka ba mane yo soitan kane ka jing pensoi ka pan i ya ka jing kwa jong i ban le ya ki ba bha da ka ba penok kam bakla ne da ka ba le i kam basneu kum ka bam sap ki kam boito babon hang neu jisu ulala ban le persya da ka bu ong ka jing tho ka ong men mane yo try ublay jong me batang yo uhi ben syakri kajing pensoi ke balai kadai syapang kajing iman sim kadai kajing pensoi ban arte ni kajing long khun blai jong u barkum jo ru ban arte ni ka bor kajing pensensia bakrau jong blai u barkum jo ru yangi ya kaneu jisu lala ban elek persya dak buong kajing tho ko ong ru menom tanjo yo try u blai jong mi na kini ki lightly kajing pensoi yo i bo jisu lolong u bakongu e ka manu blai bolai elek persya e ka buj senti jong soidan Jisu lala banile persya nama rutip ila ka jong jinglong bau dei khon jong play kum jo ru e ka jing thmu ka bau dan kata barwan ra e ka hima jong play barwan ra je pedem na ka benta ki pai ban riu da ka jing syak sidom ba ka jing ya yo iru bau jisu ladan penangkam hok ila ka buj ka bor kum no banile persya e ka jing persoi te namar kata kum bau jisu la syak pen persoi mangiru iwai pe wei ila syak pensoi ban yai ban wa de kalanti jong kajing sungu bha perthai hagi babon rukam hakum kini kajing pensoi ki bangi hap ban ya kendo ujisu pen i yangi ban elek persya eki da kajing duai kajing lalade berkebab penokam hok ya ka ktin ublay tongi ne duai bangin long i bahusiar bagi bar duai jur khnang ba nginom sya elam ha kajing pensoi syakapok ai bangin ong bet hoi yo play berkamon jong u da